Kasih baar, khat saw tarik, ubnai ubasaw, ar pun riu. Kejing pulih na ka gospel kat kum u Yohanes, kalanong kabalai dekot kabanyo, hadu khatsan. Ha kata kapor, u Jisu ulaong ha u Nikodemus. Dei ba enda khabyang yapi, kal kabe kat syaba kamon. Pius ngo, ya kejing sawa jangka, Henry Pimtip na gawan ne sya kalik. Kalong kumju ya uta paro ubalakha na umensim. U Nikodemus ula ong ha u kumno kanegala banlong. U Jisul phaiktien ya u philong uno hikai ka Israel. Bat phimsotho ya gane. Sisa nga ong hapi ngikren ya kabangitip bat ngisaki ya kata kabangi layo i. Penban phim pediang ya ka saki jongi. Lada ngalaya thu hapi ya ki e jong ka perthei bat phim ngai kumno phila ban ngai lada ngaya thu hapi syapang ki e ki jong ka bneng. Ompat judan ubala lek kiu syabneng laik tang uta ubalawan hiar nabneng ukhun ubrio. Bat kumba Moses ula kentiu ya senyer nong hari kerja kumtaru ya ukhun ubrio dewan kentiu babaro ubangai ha u unyo kejing bam jukun. Ka gospel jong try kejing ro kokris. Ki kentin jong ka gospel kin sai ki pop jong baro, kin sai ya ki jing jar jong baro, kin sai ya ki jing pang system jong baro.